Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan Rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uway upulit jongat nat Home Guard and Civil Defense, ya ubalatip kerteng, kum uba Dismarlin Lingdo Lingkoi. Ulaklat no hadian bola syasyo penmansau, hakamien arpsau terik mentau benaya yong, arajar kerkendai. Hakinonya trok nakajala Asam, Kibalawan penhapat ya kemet jung haka kudam jangka Food Corporation of India kebadan hapo Shiphomer hakana para Riboy District. Kat kum kejing tu jong ba dilip lingdo ubadai ru kan umtera jong uba Dismarlin Lingkoi. Ulai tu ba hakapor kum ba khatwai steng beje eminmen kat ba uba Dismarlin Lingkoi udang apahara hapelau jong kudam bokhaw ha FCI ha Shiphomer kebadan hakana para kuman reungot kinonya trok bajuan bo yo khaw hakani kejaka. Kila ketakti bat shop penmansau yo ba Dismarlin Lingdo Lingkoi tang nakadaw baula ongiki ban halasyo namar balamien ya kamat jong ba Dismarlin Lingdo Lingkoi lawan kitno sa Edge Gordon Robert Hospital Shillong hakasingi kebabon kata hak arpsan tering kumba hakapor kandai bejem step Henry namar balajar pelat kajing mansau uni orang ba ulaklat no hakani hikeju kasngi tang maria poi hakani ke hospital kipulet jong khana para police station maria yo jingtep halor kani jingja kilawan kio marmar syakani ke hospital ban pelong ye kajing toket kebabnia bat kumjuru hakakudam bu khau jong ke FCI kabaran hapo Shiphomer khana para kajing chia menen met kalong khatwei steng i dang on duty hapo ke duty jong i don te kita driver kidon lai teli gitrong te kidon rungut te ndal adap khatwei beje te yong pat himdai ban hala la kata kapor pide ban sangap jarno te hamar kata kapor kita driver kire boai ki ong pon ban wat hala yangi ngila ban lek kat bomon te nama nang tapat hang ta kapor ke sumi no ka jing yesok yadat syukur dem nei te menem step pat porsan beje ngi yok khobor te ilok jonga bat ki bahyeng jonga ki lek shaw i nyo beje ki posti kana pra te poi hang ne khandai beje menem step hi ti khlak no apo ka khandai beje Kamu kipat ada min apa buat tu? ya kipat admit ko wato kita driver ki basho i ki driver jong sakia uta sakia udai u kontraktor ubas wan bu khaw apo FCI apo Shillong apo khanapara pat hakiwai kiwai Jakarta udai uba hespa ayo to sakia udai ma kontraktor ba he akaliang bahiyeng ngimpat 5 awa RAA tabangin sele ika pulit khanapara lawan wa don lang hangne apo khanapara la tho na dong hadong Habat tuklar harul kani kejingja u Vice President jong New Trap Youth Council u ba don wak lang kharling do ha kejing kran bat kinong patai kubor ulaong baka seng kala penram jori kini kinong nya trok na kejala Asam ki balak takti bat shop penmansau yo ni pulet humgan kat hadu ba on deklat no sendan halor kani ulaong baka seng HYC consortium di kisenjam ki bateng ban ailat ikitrok kit khaw na Asam ban wan chak ni kejala Meghalaya kat ba ki pulet kimpat yo kem ki brio ki bran kti hakani ka kam thombor Kei kebangi solusi ngi mut ban ong mal kumang GE ki babon ki bre ki badan hapo ke duty khamtam ki badai nakalian jong katanat sarkar ka Home Guard ke we na tanat jong ka sarkar le sik la ban ong ngi i ba ka jing long deko hang ni ka long ba kat u Home Guard u badai ban pej ya kata ka song ngan ya kata ka go down la ni ka warehouse santai habo ukran nakalenti habo ule daka duty ke bobiang jo usha jongti sha jongjan ka baningkong hi kalong ba nasu ban ba yakini ki Home ya ki security mta ngidon kam ka sarkar ka dewan penbiang ya kitiar ki bala ban defense de tang lati ndai ka tiar ka arms ka weapons sing la ba ki dewan kamar nasu ban man penremi ni ka jinjan mar ba tang lamba ka kicin ka tlet mar bo breu udi breu ubam judan dak dan shed hangno noro nomor wa ki para betri lang kilo ong ba udai wini ki Home badan sya kataka mensim ka ba pho samrki habong dan apa duty dengan ni jiksim ka bujung ni win nongwei no ar so ban ong ba nangle jong sengi pendram jo ba nangle jongi hero ini le an persang ba ni kontang ba kini ki try ki ba pne ni company ba dalili ru em ya mentang shipor ngila ong banginom sya syu ya kini ki trunk FCI kitok jengam ki badai jong new Saikia company bo unwan ban yek lai lan kat ba 4 la ban kem namar ba kumalo hadu menne ngila persang ban kli man to het ngila phai gi khot jong iro hang te ko Shiphomer
nak lian jauh ribuan district makin lek ban bodin bat ban pentikna bayi kini ki bre bodan kiti nomor bak matep ki don langut kiti ni bre bodan kiti komangi tep keteng jongki kini ki bre keteng usuresh ubhaigen bat usunaram kini ki main person istilah benong tingang aku benong bak police department kan nom syuhun tang bani i ya kamet iam jongki kon khasi hara lani kidok exam jogi kan chulengkin dan dengan cuyak madan hari kide ban cium dia ka an balong ban ai camping amar haju ka por suka ban remai ni phi gawe ba kini ki company jong du sai kia kide ki drop ka balik sing la ban ong ba ku makren manur mono ka biang ka set up wat ki breu ki badai pe ya ka lesi la ka hengkali hang ne ang thailand ne wat ka police department la ban keno nama balai man hakini ki assembly dap kladon ka jingjai takut kali kani ka truk bajar ngam bat ka truk ki lokal ne anda poi sepo ban complain man ujor bonsin ke police station kimju accept kimju pedangi ba komite complain ti kata ka jingi snow khubor nang ne nang tai hab bang ya keren menne ti ka bangam mut ban ong bakal police department khamtam habakum ba ja ko ni jinja kanam dei ban ong ba tang balai set up maki national dan cái ka hok jung pat ba ne cái ka hok jong kitiki bai ta khoi bu nu jingja kin shuya compromise kum to ka ngi na le jong singi banjur ba ka police department ka de man pentikna mardon bahapo kendet genta ka de ban kiam mar bang la de yo do i ka teng jong kiniki laingot kitaki i badan kiti ha ka ne ka jing sho hadu bo dak han ong rong ba kat ba pat pentikna pat mi ban kiam na le jing la rai ba ik trok jangam mi telele ngi nam sha ban rong ba ha ju por mar hang ne po meklian nado na po shipome kanika molai FCI bat hado boy tar hado ba kini gajing ye kren bat ngila ban settle bat hado bang ngila ban solve ni program nomor bakum balong hado mentang ila persang ban phone yo sai kia ila persang ban phone manager bar okay switch off mobile te ba pinre jing sne ngir ngim ban se ban ya dak we pa kalenti